Explore Kapatisi TV. Phah University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Ka Sarkar Assam kala Phah kumba khat san spa Ngut ki Pulit bakentup ya ki Assam Police, CRPF, bad ki Pulit jongatanat Forest, ban senran ya ki bor peniat district Nagabenta ban Kyndang ya kumba Hajar teli tam ki Longïing ki bawan sabe ain ha jaka ke bahe kumba khat wei Hajar bigas hareng ma reserve forest ha uriam ghat ke jaka ke badon ha khapot jonga Assam bat Nagaland. Yagini Gibriu ki bawan sa beain hagi jaka Sarkar la Kyndang da ki bor peniat district jongga Golaghat. Ka Sarkar Assam kala lap bagi Gibriu ki bawan sa beain ki lapan kala bri kwai yagane ga reserve forest. Ka Sarkar kala Phah da ki machine ki bahe kum ki po shilom bat ki excavator ban Kyndang napang yagi ying ki sem jong Gibriu. Ki basyong basa hakane ka jaka gide ki Muslim ki bakren da kakhtien Bengali ya ka baka Sarkar Assam ka Kenya ki kum ki mender ki bawan na Bangladesh. U Menteri Rang Baka Assam u Himanta Biswa Sharma ulaong bahado menta ki labun ki jaka Sarkar balala ban keni no nagitu Gibriu ki bawan kurup beain bat ka jing Kyndang yat nang ni syakhamat ru. Hagini ki sausnem ka Sarkar Assam kalala ban yok biang kumbas saufu Hajar san spa ekar ki jaka ki balasya kurup bat ki badang sa ban Kyndang ki don kumba kendai point san lak akar habbarok kawai ke jela Assam. Shushu u Himanta ulaong baki babun ki jaka Sarkar ki syak kurup hagi Muslim ki basyong basa hagi district baper jongga Assam kumna Nagaon, Morigaon, Sonitpur, Kachar, Dhubri, Barpeta, bat Hojai, bat ki bun ru ki Muslim ki bawan na West Bengal bat na Bihar. Bây giờ bắt đầu chất vầy như vậy. Giờ vừa gạt xuống này. Phải này béo rừng nè. School đông mana na? School ko ba sampai nè. Wat penleno yagani kakabu ki sopti etho ki babha bat shongdor nadu sa po Hajar hadu hnriu po Hajar tingka menta phila banyo hagador lai po Hajar tingka ya ki sopti etho ba shongdor hinyo po Hajar seneng pinyo tang san po Hajar tingka tang kata ka wei ki sopti ka de ka wei ki design tang na ka benta jongpi wan jit nok loi na molai moro bat na mot pran po no menta hau khandai saw lai hnriu san pra hinyo lai pra